Para riba iet. Bonsian hakaman kibat, ngajukran syapang kibabon kimat. Henry menta kesngi kadan kawai kebelawan, haka jingmut jong karibat keperthai. Kani kejing belawan ra, daka klam corona. Hakum kani kejing long jingman. Ladang ong dakum wei, kan ombiang. Ngajukran syapang bon ki kibakongsan. Henry menta kesngi, ngasngo bangadai ban kren syapang ki kibayadai bat kani kaklam. Ningkong ngapan map, ya baro ki parari. Kemensiam jonga keong bapen map yanga. Namar kidon kirai balahap ban syim, ki balapen jenjar ya pi. Kam tam ladang ngepet, ya ki hinmen ki para ki baduk. Ngatarai bagi perkat, ujat menteri rang bado ayu kumune, ubabo ya ki hakajing Ngapan map kam tam naki. Lease bon ki breu kin bitar yanga. Namar babon ki lahap ban syongkop halayeng. Ngasngo tho ikijing jong pi. Ikijing sya jenjar jong pi. Nrei omdon na kawai pat kalat, nagabenta ke India ke babon breu, sispa lai po klor ngut. Banele persya yau kenyang jingpang corona. Kajing ikon persya yau kenyang jingpang corona, kadai kajing ikon jong kayap ke im. Bat hagani kajing ikon ngihap ban job. Nagata kadaw, kalong ko badan kam ban syim yakini kisenjam. Omdon gibas tenat ban syim yakum kini kisenjam. Nrei hadian balapet yiki jinglong jingman hakeleng keperthai. Kania ke kum kalenti mangidon menta ban marak jing singan pi bat kilong yeng jong pi. Sasisian ngapan map nagabenta ke jing jenjar bapi hapan mat. Paralog laju ong evam vikara api turana sadihate sukham. Kata kemud bai ke jingpang bat ke jingpur jongka de bante lakam nadu ke basdang. Hadien habai ke jingpang omla asyuk ban penkoj ban sumaru kala jenjar. Menta ke India berokawai, baro kinong India kile ekani. Ko hemen ko para, ki kemie bat ke belatemen karta. U kenyang jingpang corona ulate amaraw ya keperthai. Ubo jing ke jingtip, ke science, ya ki baduk, ki beriuspa, ki batelot, ki badan bor baro. Om syam late yu hapo uput usam jong kanu kari. Yu ya kanu kathan ne ke jinglong ko sun beneng. Uniu kenyang jingpang, udan bet ya ke jing temu ban penyap iki breu baro. Bat namar kata, baro ki breu ki hap ban kut jingmut, ban ya telilang kawai persya ya uniu kenyang jingpang. Don ki breu ki basngo, bada ke babot ya ke jing pakhang. Ki harap iki wei. Ko ki para, wat sngo kulmar. Kani ke jing pakhang kadai na kebenta, ka jing im jong pi. Pihak ban pelat im melade, bat yala kalong yeng. Menta pihak ban peni ya ke jing sya kum kania, ha ki babon sngi banwan. Pihak ban bot ya ulan baladro, balatip kumu Lakshman Rekha. Paralog, ngatip ba omdon bakwa ban pen kenya kaan. Wat jukwa banele persya ya kaan. Henrei don ki breu ki balek kumta, namar kimpat sngutu e kejingma jong kejinglong jingman. Ngoong ya kum gini ki breu, balada ki pen kenya kaan jong kejing pakhang. Kan long ka ban kiar na uknyang jingpang corona. Bon ki breu hakeleng keperthai, ki basngu kumne, menta kila babi. Paralog laong hangne. Aryo gyama param bhagema svasthyam sarvatha sadhanam. Kata gamut, baga jingkot jingkya kade gespa kebakrautam. Ka jingkot jingkya kade kalat banyo ya ke jingkemen ha keperthai. Ha ka jinglong jingman kum gane. Kitu kebele persya ki kendon an, ki ele kai batla ke jong ke jingim. Parlok, kidon bon kebeye kun ni kani kathma, kebeye kun persya yu kenyang jingpang corona. Ki bahap ban mi syabar nalayeng. Ki de kisipai ki bahak kemat Kam tam ki nos, ki doktor, ki batre kaliang ka kot kakya, kitu ki bala ban penrem ya ka corona, kin long ke jing ai men siam yangi. Hakipor ki bala lej, ngelaju ya keren bat kum kini ki breu lengba ka phone. Ban ai men siam yaki, bat da kabaya keren bat ki, ngaru ngayok men siam. Ngaleo jinghikai bon bahana ki. Ngala perkat, baha kani ka kenti ha ka man ki bat. Ngade menya sam bat pi, ya ki jingmat jonga bat kini ki parlok, bat ki jing ya keren bat kato kan engut naki. Ningkong uram gampa teja,
unya keren bat nga. Udairu IT professional, tongines ngap ya kejing syam jong u. Kublai. Mano bakren, uram. Ho'oj, ngade uram. Kublai ram. Kublai. Ngayo sngo ba pilalat na kejing ma na uknyang jing pang corona. Ho'oj, kadai. Ngalakwa ban yo ya keren bat pi. Ya thu yang ash pang kejing syam jong pi, halor kumno pilat na kejing ma. Ngadai ubatrei kalan IT, bat ngalalet cha Dubai namar kakam, bakadon kejingelang. Ngalalet cha tie klem detip yiki AKA. Maryawan Pai, kelas dang kejing syed. Te hadien san ne Hendrius ngi, ki doktor kila tes bat kila syem banglayo yu kenyang jingpang corona. Ngalahap bantia ha Gandhi Government Hospital, Hyderabad, bat hadien khatsaus ngi, ngalakoj bat kila pelat no yanga. Ka jingsyem jonga kalong kepas ngau tieng kendian. Kata kejing tieng kalawan hadian ba pilatip, ba pilayo kejing pang mo. Hoj. Hato pila judan jing tip unu kunyang jing pang ulong Obama. Hoj. Kumno pila sngo ha kabaningkong. Ningkong te ngala syep tieng pha. Ngam sim la ngau la nget kumnu kawan jahanga. Namar ha katu kapor dang ar nilai ngut ha India kilayo bat 4 tip tan sepang kani ke jingpang. Habala pentia yanga ha hospital la penjenga yanga na kiweipan. Ki doktor bat ki nos hangtu kilale bha yanga. Ki wan pej yanga man kasngi. Ki kren yanga bat ki aimen siem yanga ban omja ke ke basniu yanga bat bangan sakoj. Hakapor mensngi ki doktor ki wan kren yanga ar nelai sen. Ki nosru ki juan kren. Hakabeningkong kaladon kejing syep tieng tangba habang alas ngautu bangadon bat ki brio babha ki tip ya ke badai ban le bat ngatip bangan sakoj. Kumno ki bahayeng jong pi kisngo. Habang alahap bantia ha hospital ningkong baro kila kuslai bat kilat pathai kubor ki bu jing kendiat hangni. Bun kila pai khmat chakani. Hooj hakabeningkong ya ki bahayeng la tes lut bat la syem bakim sim layo ya ke jingpang. Kata kadai ke jingkerku ke bakrau yangi. Ya ki bahayeng bat ya ki basaudong jongi. Hadien kata ngalanang kambha kat banang mi kisngi. Ki ai gilat jingada ba pila syem. Ki ai gilat jingada bala syem da ki bahayeng jong pi. Nakabenta banyadai ki bahayeng jonga labu yanga la ka jong khnang ban pinjenga yanga. Hadien kania ki doktor kila ong yanga ba sakhat saus ngi ngahap ban syong bej hayeng bat haka kamera la jong ban omkle bat no ru. Te anda ngalawan pai syeng ngala syong bej kop. Nga syong bej halaka kamera bat ngadeng ya ke jingya dak mud baro sisngi. Anda ngahap ban mi anda lawan pai ngisaj ikikiti. Toram menta pi la kot la khlan. Nga ai kuble ya pi bat kayeng jong pi. Aku boleh sibun. Nga kwa ban bo jing kan mau ya kan ke jing syam jong pi te. Hoj. Pi dei uru syam pang ha ka lan IT dei. Hoj. Snai ke audio clip mo. Hoj to. Saya sam bat ki brio pa lang ba ke social media kenang bagi brio kinom syap tiang. Bat ha kejok kopor kenang ban sumare la dia bat ban lat nyonuk yang jingpang. Hoj. Ngar ngos ko tu ya kata. Kibriu ki jumut ba ka penjenga ya la dia bat syong bej apo yeng kalong kum ba syong yeng bindi. Henrei kam dei kumta. Baro ki dei bentip ba sorkar ka pha yaki bat ki bahayeng jongki ban syong bej apo yeng na ka benta ka jingsingan jongki hi. Nga kwa ban ongi kibriu ba ki dei ban le yaki tes bat wat om chep tieng ya ka jingsong kop apo yeng ban penjenga ni ki wei. Om dei bandon ke jingpet po ya kata. Hoi toram nga ai kublai ya pi. Kublai sibun. Kublai. Nga kwa bende tu sakawai. Toong kay kata. Nga sngokumen ni kisinjam papilashim. Omdon kiwei pat kiri ha kapertei kiban le hadu katni na kabenta kinong sunong jongka. Nga kermen bangin salat na kani ke jing bat kublai sibun. Ngihap bani kun persya bagari kan lat na kani jing Nga la siap tieng ha kabening kong. Hendrei ha kapor bapi la penbena ya ke jing pakhang. Nga nget skem bangin lat na kini ke jing Tau kublai sibun Kublai. Paralog kumba uram ule atho ba ula bod ikijing patha jigi doktor. Mentau em kejing em ka babit babiang bat ka bam lelei.
Ngidan sawi parlok ubala penliam ya ka corona. Kalong yeng jong u kalamat ya kene kejing Tongin ekren badu Ashok Kapoor na Agra. Ashok Kublai Kublai ngadon bok bangayo banyak keren bat pi. ngiru ngidan bok. Ngala phone ya pi. Te kalong yeng jo pi berokawai kalamat jeng akan ka kenti. Hooj. Ngaku ab mentip aku kurukom ba pi layo akan kejing pang. Ka imo ka balaja. Ka ka balaja hospital. Kenang bangan yo kejing tip ka ba mentoy. Ngadon arngut ki kun cenrang ki belalet cha Itali banlet ye simpenta hakayau di juti. Ngidon kakar nasional juti hang ni. Nang tapat. Na Itali kilawan pai. Nang tapat ka balaja. U persa kurim jongiru ulalet cha Itali bat day ubasa Delhi. Ulas ngau sitom bat ulalet cara Manohar Lohia Hospital. Ka balasyam. Ki tes ki pitni ba ulayo yau kenyang jeng pang corona. Kila penkenria no yu sha saf darjang. Nang ta ka dia ka balaja. Ngilayo phone nang the bangila yelet lang bat u. Ti ngiru ngidei ban let pa tes. Ti ki kun jongaru kila let pa tes hang ni haka Agra District Hospital. Ki brio na Agra District Hospital kila ong ba kidei ban phone ya baro ki bahayeng bat baro kidei ban let tes. Haka bakado baro ngila yelet. Ka balasyam hadin balik ki tes. Hakas ngi kebabut. Kila ong yengi baro nriungun. Ki arngut ki kun senrang jonga, manga, ilok jonga, ngaladon nriuplais nam karta. Nang ta ipersa kurim kentai, bat uksiu jonga ubadang kan riu senam karta. Kila syam babaro nangi nriungun, ngila yo ekejingpang. Kila ong bangidei ban letno sa Delhi. Pilas ngokum no. Nyim syam la syap tiang, ngila ong ba kabhayangi bangin tim. Ngilalet sa Kasaf Darjong Hospital Delhi, kinong peniat na Agra kila pa arteli ki ambulans na kabentajongi bat kim sim la sim pisa. Ngi sngongu ki doktor ha Agra bat kibor peniat hospital ba kila kersyaan bahayangi. Pilalet ki ambulans. Hooj, ngila syong hapo kita. Kidon ki doktor bawan senran bat kilabu yangi hadu Hasaf Darjong Hospital. Ki doktor Hasaf Darjong Hospital kila yeng lupa na kerdop bat kila penkeria no yangi syaki jakatia balabu kerpang. Kila ai hangi henriu teli ki kamera bat kilong ki kamera ki babha. Ki download ki jingdon kam. Ngitia marwai hakawe ke kamera hakikat saus ngi. Ki doktor ru ki long ki ba yarab bha. Ki sumar bha yangi bat wat kinong trei ha hospital ru kilong ki ba kloi ban yaram. Habakiwan kiriam laki jong kiriam bat omla bantip laki dei ki doktor neki ward boy neki nurse. Hakata kapor nyimsim lai kendu jing ru em. Ka jing sngo scam jong piru. Pi sngo klan ba? Hoon menta te ngalabyang. Yaki koksiu jongaru lasna lakataru ngam sngo Kat kani ka jing kabalawan hap aki yeng jong pi pat kalakta awat ikana bakan terus nam kartaru dai. Uni uksiu jonga udon yaka examine ICSE pi. Henrei nyimsim lasa ya ban let yele. Lada uklan ula ban yele yaka examine hadien. Compare tan. Kata ka dai ka jing syam jong pi kalawan ra jing sngo scam ya pi pat ka yeng jong pi. Hooj baro siyeng ngilay let sa chathie. Tangbang ngi klem yo ban yakendo. Ngi syuya keren ling baka phone bat ki doktor ki sumar bhayangi. Ki nosru ki kersan bhayangi. Nga ay kublay ya pi bat ka yeng jong pi baro ko bay. Kublay sibun nga sngokmen bangalayo ye kren bat pi. Ngaru nga sngo kumen shibon Wat hadien kani ngilong ki bakloy ban let shanu ban let pensngo thu pat ba hakanu kuno kapor. Le ekata halaka jong rukom ha Agra. Laradan batangan besaya ki. Sumar na kabanta ki badok bat bot ya ki kendon an. Batay ki breo bakalong yeng jong pi kalangat akan ya kajing pang kabisar kay. Nray kumno pila pelat melagalong yeng da kababot ikijing batha. Batay balada boro ki bot kari kan lat Ngilasna iki video bat kiwe na kabenta ki channel. Kabahagan kata. Kini ki channel kilapin iye kini na kabenta ban pensngo thu pat ba. Ya ke social media ru day ban penon kamte ban pen paunam syu ikni ki video jong pi. Ngi sa kawe ka dong bat kadai ka bakhuj. Ngilaya thu iki breu bangila wan pai bat kim day ban syep tieng. Lada don kipas ngau don jing chitom
kidai ban lek pha tes. Kitu kebe kendu bat yajan bat ngiru kila lek pha tes bat kim lelei da ka jing sit nei ublei. Ngakit bok ya pi baro. Ngi sngo kumen bangilayo ekren bat pi. Ngilayo I ya pi ha Ahmedabad hendrei menta kasngi ngalayo ban ekren bat pi kayeng jonga kadon Hamani Nagar. Ta. Ngiyo I ya pi sisien hang tu unmen jonga usa hakatu kathang. Menta baro pilai asa ha agra. Hoon ngi sa ha agra. Ki arngut ki basipara bat ngapan ki sa Hamani Nagar Ahmedabad. Ta. Katu kadika constituency jong pi dei hakapor ba pi long menteri rang bat hang tu. Hoj ngala julong MLA nang tu. Ngaladon hang tu sisien hakapor ba pi akun ya ka election. Ngas ngotenat bangayo ya kren bat pi. Kublai shibun nga ai kublai ya pi. Kublai sibun ni piru. Paralok nya ai kublai u Ashok bat kalong yeng jong u bakin Imslam. Kumbaw loong ba klem na sokulmar jeng mod bat klem gajing syap tiang. Bat kabashim iki senjam ki badai. Kabapapet iki doktor hakapor kababiang. Bat kabashim kilat jeng yada ulala ban penliam ya kajing pang. Paralok bantip kumno nginle ban yakun ya kanika klam nakaliang kalan sumarpang. Ngalekren bat katu kanangut ki doktor ki bayalam ya kania kajing yakun nakhamat. Ki jing tre jong ki baman kasngi ki day bat kini ginong pang. Mentangin ekran bau Dr. Nitesh Gupta na Delhi. Kublai doktor. Kublai. Kublai Nitesh. Pidai ubay yakun nakhamat Tengah ku abantip ka eg bo pisngo kum ki batray haki hospital. Baro ki la trechtom. Ki jingkerku jong pi ki don bat ngi baro. Ka jingkerchan ko ba pila aya ka hospital da ka ba pinbiang ya ka ei ka bangidon kam kalong ke jingyaram yengi. Ngilong kum ki sipai ba yakun hakajaka kaput. Bat ka kamram ba hakmat jongi kalong ban pinpoi ya ki nongpang syaki ying jong ki ondakila koin. Kani ka jinglong jingman manta kalong kum kathama. Bat ma pi baro pidan hakmat ban peniyat iki ai. Hoot ken. Ngatarai ba pi ai jingya selok iki nong pangrengkat bat ka ba ai jing sumari ki endai. Hoot. Kata kadai ka bakongsan yengi. Namar unong pang marjatip ya ka ei ka balaja ya u syep ting no. Habban batai ya ki ba kamdai ka ei ka bahabban sngosi. Hendrei ba hapo ka jing sumar kin sakoj bat kin sayo ban lech chiyeng hadin khat saw sngi. Hadu menta ngilayo ban pha khan reungut kinong pang salaki yeng. Ka eg ba mi na ka jing ekran jong pi bat ki brio ka ba syap tiang. Ka eg jing khuslai jong ki mo. Bono ki khuslai ya ka ei ka banja. Ka ei ka ban saja hadin. Kalong kumni namar baki pech ya ka ei ka baja haka perthei haka baki brio kinang yap bat kimut ba kaju kanja ya kiru. Ti ngi bata ya ki jingpang bat ka por bansim bakin koin. Ngi ong ba ka jingpang kamdei ka bajur. Kalong kum ka bayong kli bat ka jerho. Ngi batai ru ya ki bakin sabyang no hapo kasan ne nyosngi. Ngi batai ru ba ngi don kam ban le ya ki tes bat lada kimdon ya ka jingpang on sapano ya ki shalayeng. Ngi hab ban lek kmi ya ki kumbalai saw san kenta bat kli ya ki lada ki sngau suk ne Hadien pan kiatu ba ki sngau biang. Kani te ka te shisha ka jing sngo scam jong ki. Hato ki syap tiang ha ka basdang. Hakapas dang ki syep tieng. Hendrei hadien bangila batai. Kat hakasngi baar ne balai. Ki sedang ban klan. Ki sngawru bakin sakon. Baro ki doktor ki sngo ba kani ka de ka jing syakri ba kraw. Hato ma pi baro pi dan ne kani ka ju ka jing sngo. Hoon. Ni ai men siem yala ka jong ka kenhun. Da ka boong ba kamdon kanu ban syep tieng. Lada ngi sim lut yikilat jeng yada. Bat ngi batai yikinong sya sumar. Yakilat jeng yada bakidei ban sim. Ki ei baro kin biang. Doktor bon kinong pang ki wan chapi bat pi ai ti lot hakakam ka ba pitrei. Ngasutanat banyo ekran bat pi. Nang ya le ngadon rengkat bat pi. Kublai sibun ngi don kam ya ki jingkerku jong pi. Ni ai kublai ya pi. Kublai sibun Kublai shibon ni pir unitesh. Da ka jing trish tam jigi brio kuma pi. Ke India kan sa job bet ya ka jing kun persya yu kanyang jing pang corona. Ngakentu ya pi ban sumar bahaya la de. Ya ki be trilang bat pi bat ki bahaya yang jong pi. Ke ai ki bangi yu i ka perthai kalong bagi brio ki bayo e kani ka jing pang.
kala nang keo kunsan. Nagani kajing keo kebayo apang syabar jong kari India, ngila sakhi kajing sumar babhatam ru baklas ngokot lat. Ngide ban penti kenapa kum kanete kamdai panwanja India. Sawi doktor unia keren bat ngina Pune u doktor Borse. Kublai doktor, Kublai pi. pi don bentah kajing tray ban syakri pat ba. Mentang aku apa ni keren bat pi halor ki kato kani ki ban long ke kubor ki parari. Kajing keli ke benengkong ha kajing mut ki beriau tekalong. Ha kanu kepor ban ni kenduk doktor, bat ha kanu kepor ban pak tes na kementah ka corona. Kumu doktor bat kumu bala IT la dia sya kajing sumar ki bayo yu kenyang jing pang corona. Ki kentien jok pi te kin don shibon kebor. Ngaku apa ni asngawi na pi. To, ngadai naka BJ Medical College Pune. Ngahikai hang tu. Ngidon ya ka hospital jong ka Municipal Corporation ka bakerteng ka Naidu Hospital hang ni ha Pune. Ya ka screening center labu nadu ubnai kelalingkot arhajar arpau. Kila don kat nriu teli ki jingja baki briu kila yo ya ka jingpang COVID-19 hadu mentah. Nakini ngila pelat no ya nyongut da ka baai jing sumar bat ba batai bakin syongbet hapo yeng bat penjengai nakiwei. Kibasa sekendai ngut pat kila nangkoj. Wat apreng ke jingdon uknyang jingpang hakamen kila nangkoj. Ka i kumbaki samla kisah ketak. Wat apreng keniru ka jingpang kam dadai ka bajur. Kini ki kendai ngut ki badang don omdei baki nang sniu. Ngi kmi yaki man lakasngi. Kin sakoj bha ki saw lani sansngi patsawan. Kibawan jingwan nasyabari, kibawan syangi, ngi kmi bnia bha yaki. Ngi syem yaki nong muna naki, bat ladalap baki don yakani ke jingpang, ngi bu yaki lakajong. Hendrai lada syem bakim don ke jingpang ngi pha yaki syayeng da ka ba ai jingbot baki dei ban syongkop apo yeng, bat kim dei ban yakle bat kiwei pan. Kaya ga bapi batai. Kaya ga bapi ai jingmot agapor baki syong hayeng. Ngi ong yaki bah kapor baki syong hayeng, kim dei ban mi. Kat bak kidei ban le, kalong bak kidei ban penjengai, henriu pot na kiwei pan. Kabaar, pihak ban pendon kam yaki jingda khmut bat sat yaki kiti bun sen. Lada om don kidawai sat kiti, pendon kam da kasabon bat ka ban penkuit yaki kiti bun sen. Set yak shintur da ka jan rumal, hakapor basenria ne jerho. Kenang ba ka jingmi na kasintur hakapor basenria ne jerho kin om hap hamadan. Kani kan yarap ban penduna ya kajing sapriang kajing pang. Ngi batai syairu yaki bakim dei ban mi hinrei ki dei ban syongbet hapo yeng. Ya menta kadon kajing pakhang habaro kwei kari tangba ngi ai jingmut bala kumnu ki dei ban syongbet hayeng khat saus ngi. Doktor PI kajing syakri ke babaha da kajing IT lot bat ka kenhon jo pi barok kawai kaidon bentalang hakni ka kam babaha. Ngangit scam beginong pang kin yolet pa yeng da kajing kot jingkia bat da kajing yarap jong pi barok ngin job yakni ka thama habar kawai kari. Ngiru nginget bangin job yakini kitma ngin sa job. Kublai shibon doktor. Kublai sibun piru. Paralog kini ki paralog barok ki persyang ban pelat ya pi bat kari barok kawai na kani kajing Om day tang bangi hap ban sngap ikijing ai jingmut jengki, nrengi hap ban pentrei kamru ikini kijing ai jingmut ha kijing im jengi. Mentah bangi i kini kijing len lade, kijing bam kenshu elade, bat kijing ai tilot jengki doktor. Ngaken mau ki kentien jang u acharya charak. U acharya charak uang pang ki doktor. Bat kijing ong jeng u ha ketu kepor, kaya hap bat ke ke bangi yoi, bat ke bangi sakhi ha gini kisngi. U acharya charak uong. Om na kebenta kepisa, nia kenungu ke jengkwa bakerpang. Henry ki jing trei, da ke jing IT na kebenta ban syakri ke bejenjar bat bapang. Une ude u doktor u babahatam. Paralog, mentang ai kublai ki nos baro, ki badap da ke mensiem sngolem ya kiwei. Ke jing IT lut jengki kedai, ke bamla asyuk ban nujor. Kalong ru ke bayahap, ba menta ke senam arhajar arpau. Kepertai berkawai kerakir, ya ke International Year of the Nurse and Midwife. Ni ke senam jogi nos bat kinong yarap ban penkha kelung. Kani ke sini ke donjing edai bat ke Florence Nightingale.
Ya kebalaka arspa asnem menchua hagasnem kat praspa arpo. Kebalawan ra ek jingmut batamai syakajing syakri para brio bat kakamnos. Kalara ek kakam jukinos syaki kerdan batamai. Baro kinos sa kapertai mentak snem kia kendo ya kajing tunjuk kebakrau. Ngangit bamapi baro pinjob om tang hakani kajing Hendrai pin laru ban pelat ya ki babon kajing imbrio. Nagani kajing shit rehem jagi parlok ki babon kumapi. Ngila banyale akani katma. Lagi long ki doktor, ki nos, ki nong tre kakot kakya, ki nong tre asya, ki ANM, ki nong penkuot. Kari baro kawai ka sngokya na kabenta ka jingkot jingkya jong kiru. Na kabenta kani ka sorkar kalapan banay ka insurance bahado san pulak tengka na kabenta ki arpo lak ngot ki nong tre ha kakot kakya. Kanang bapinla ban lamya kari da ka jing sngo scam hagani ka jingya kun. Para riba iyat hagani ka tama persya yuk nyang jing pang corona. Kidan bon ki breo saudong jongi ki bayang hakmat bat ki day ki reuslur ki basisha jong imlang saalang. Uniranjan Sudhakar Hebal na Bengaluru ulatho ahaka Narendra Modi app. Ba kum kini ki breo kidi ki reu kraw ba man lagasngi. Namar bagi penyat bet ka jing im jongi man lagasngi. Perkhat lada sisngi ka om na ka boarding kamwan na ka yeng jong pi. Hakum ka na ka kep kini ki breo bawan yarap kidai ki nong pelat im. Superkhat na ka benta ki bade jing dia ya ki mar bakongsan hajan ki yeng jong pi. Hagani ka por ba unong dia jing dia ubo ela ka jing im ha ka jing ma. Balay kenang bapin om don na ka jing ban yo ki mar bakongsan. Hagaju ko rukom perkhat ki nong nya akali ki baterai ka kam klem da sange kenang ban om thot ka jing poi ki mar bakongsan ha ka riber okawai. Pilai ya ki kam bang ru bagi beteng bet. Bat ki breo baterai ki bang ki treshitom bat ki ai ka jing syakri klem thai. Menta kam don ka no ka jing syakri ka barit. Ka bapenpau ka jing sngungu iki breo ki baterai ki bang kampat biang. Bon ki perlok jongi ki baterai ki company ban pen biang ki jing syakri leng ba ka internet ru. Kini ki breo ki penpoi ya ki jing dan kam man gasngi haki yeng. Hakini ki por bajinjar. Superkat ka phone bat ka internet ba pi pendan kam bat ka television ba pi pet hayeng wat ka por bran ka jing pakhang. Don ba penlut ela ka por ban penyat bet ya kini ki jing syakri. Bon na pi siyo ki AKA lang bak internet da ka basok akum kani ka por. Namar ba don ki breo ki baterai halendat. Kini ki de ki breo ki ba penyat ki kam ki jam hagari. Menta na ka benta baro ki parari. Ngapen pau ki jing sngongo ikito baro ki breo ki ba ai ki jing syakri. Bat nga kerpat ki ru bakin syemikilat jing yada na ka benta yala dia bat ki long yeng jongki. Para riba iyat. Ngalios ngoy ki jingja ha kabadon kato kani ki breo, ki bapet po ikiway ki balasuba bagi don yuk nyang jing pang corona. Bat ikito ki balong ban syong bet halayeng ban penjengay ni kiway. Ngas ngosi habang yos ngoy kini ki AKA. Kani kalong bas ngosi. Ngihap ban ngo tho bah kani ka jinglong jingman ka bamenta. Detang ka jing penya jingay ni kiway kabang ihap bangin le ekani. Om day de ka bapet po nes ngosin ay kiway. Kum gini ki breo, kim de giru senio. Kini ki breo, kila penia jengay la dia, kanang bakin ya dai ki wey na kabaya bit, ya kani ka jingpang. Bat kum ta loong yaki, bakin syong bat ya laki yeng, bat ban om ya kle bat ki wey. Kila le akania namar kilawan pai, na ka jingwan joki ka panabari, bat ki syem ar setap kilat jengyada. Ki hap ban penti kena, bagi wey ru kin om ya bit, yau ni ujo ukunyang jingpang. Namar kata, habakum gini ki breo ki pen iya ka jingkit kle. Om day ban pet po yaki. Kajing penia jengay bat ki wey pat ki breo, kadi kelenti ke babyang banele persya yau kenyang jing pang corona. Hendrai ngihap ban sngoto bakani kajing penia jengay, kamot bangin pendegot ya kajing day bat ki wey ke imlang salang. Ha kajing sisya, kane kade kapor bangin pen ke biang ya kajing day ki balarim. Bangin pen thamay biang ya kajing day. Ha kata karukom, kade kapor yangi bangin nang pen kraw syuk ya kini ki jingi day ki jongi. Daga bangi syong bat halayeng, bat ngim penya kle bat ki wey. Ngoong biang sa sisien, syong bat kop halayeng, hendrai ki jingi day pat dea kim day penya jengay. Na ikota Yash Vardhan bat mek ki belatho ha ka Narendra Modi app.
Kini ki yo lat ban pen klan ya kejing ede ya ki hala yeng la sem ha kene ko por baran kejing pakhang. Da ki bigele ya bon jat kejing ele kai bat ki yo lat ban ele kai cricket. Ki yo lat ru ban shed ya bon jat kejing shed. I Nirupama Harshi na Jabalpur ito ha ka Narendra Modi app. Ba ila yo ekalat ban pendap ya kejing sultanat jong I da ka basna ya kinab. Ila le ekane namar bi yo ekalat. Bat kum jo ru isngu tanat ban thong jing thong bat yo alat ba ban pendap hagane ka por badan kejing pakhang. I Parikshet na Raipur, I Aryaman na Gurugram, bat Usuraj na Jharkhand. Kila yo ekalat ban pule. Ya ki ba kem shim layo ban pule bro shkata. Bat kia keren ru mentaleng ba ke internet kumno ba kini kendo biang ya ki parlok jong ki ba ke lit skul lang menchua. Kani kalong ke bas ngutanat. Le se pempat jio alat ban ya keren bat ki parlok jong ki ba pelit skul lang nelet college lang da ki postnam. Persyang ban le ekani. I Pratyush Debashish na Bhubaneswar, bat I Vasudha Madho Godia na Kolkata, kliatho ba ki pule ki kot ki ba kem shimlayo alat ban pule. Haga social media ru ngali I badon ki breu ki bala tem ki jing tem ki babon jaj ki ba kem jio alat brosh kata kum ka tabla ka vina bat klas sedang ban tem yang ikini menta. Piru pila ban le ekajo. Dakane pila ban sultanat ki jing tem ne pen ke em biang ye ki jing kan mau ki bala remba. Kani kala ban long kapor ka ba e. Henry kum kani kalat pinam yo shu. Ba pin don biang ka jing edai bat pihi yala de. Bat pin la ban pen ke em biang ye kita ki jing sultanat jong pi. Pin yo ru ikalat ban ye kran biang bat ki parlok barim jong pi bat ki bahayeng jong pi. Haka namo ap laklianga dai shashi na rurki. Bahak ni kapor jong kejing pakhang. In le ayu ban penlong ka met ka basyat baklan. Hapo gini kejing ya kendo ki bamenta. Ila kli kumno in sya jeng it na kabenta ka navratri. Ngani tho epi sesisian. Lakhang yangi bangin mi syabar. Nrai la ai ngi kalat bangin pet yala dia syapo. Kani di kabu yapi wat mi syabar nrai to tip syu yala dia. Hakabedai ba kejing sya jeng it na kabenta ka navratri. Kani kadai hapdeng jong pi bat kabor melakot ka syakti. Hakabedai bat kejing sya jeng klan kamet. Ngatharai bangan sabo ya ki video hakaba ngani tho haka social media ya ki ai kabala ban le. Pinsai I kani haka Narendra Modi app. Don ki ai ki banga le ki bale ase gila ban trikam na kabenta jong pi. Nrai pi di ban sngo tho ekawai bangam dai uriu syampang hakabedai bat kejingkot jing klan jong kamet. Lani ngam dai uno hikai yoga. Nganga dai ubale ya ki ai kabanga tip. Kani hooj ngatip bangan penmentoy ya ki babon na pleng jong pi lada pile eka yoga. Hakani kapor badan kejing pakhang pila ban le ki bamentoy ya pi. Paralok kani kejing kun persya yok nyang jing pang corona kadai ka ba shisha. Namar kata kirai ki basyem hakum kani kapor kilong ki ba ngimpat jiyo sngo ni ngimpat ji I menu menuru. Baru gini kisenjam ba kinong India kishim ban pensange ya kejing pur jong knyang jing pang corona. Kini gilat ki mengishim menta. Kin ai kejing job ya kini ka klam corona. Kejingkut jingmut jong kinong India kan yarap yangi bangin lat na kini kejing long jingman ka bajenjar. Hagajo kapor kejing sngosen e jungi ke badok kadai banang kamjur syusyo. Hagani geri ke babon breu dan bon ki breu ki badok ki bas ngosi bat ki batangan. Bat ikani ngilai I kamtam hagini ki por jong ni kejing jenjar. Ka ai ke bangila ban le kalong bangin yarap ban ai bam yo breu batangan. Bangin yarap ban pentingan yo breu bas ngosi. Bat ya kani la ban le hi tang hagari India. Kani kadai kerukom ka bangi jule hagari jongi. Para riba iet menta baro kinong India kihap ban syong bat halayeng ban yadai la kejing im. Hendrai haki por ban wan kini kijo kinong India kin sala ban penpra ya baro ki kenro bat ki jengka kanang ban wan ra ya ki kampen roi hagari bat kariru
kan la banyak cekmat. Syong bet halayeng bat lagi bahayeng, long gebriuk basengan bat pikir bahaya lade, bat ngin sa job ikne ketema. Ngin sa job da shisha. Ku blay shibon na kabenta ka man kibat, ngin se kendo hau benai banwan. Te tat hadu mengini kendo biang, ku blay shibon yapi baro.